Rồi try sẽ xin bắt ngay cái play pi paro ha kerteng ke badan portam ke jong Jesu. Di kumno pin pendan kam ya uniu hena rong brown. Dengan betai pi hang ni te chua bangan betai nga ai men sim ya pi ki bom 4 juta rong te nai ta rong hire. Tele kumno pi sa phone ya nga. Ngan betai ya pi kumno ba pin le dengan sa ai pi ki dawai ki ban nam dan jing ta re ba pin kia nok loi kloi. Te na ka bentai kini ki bala juta hena pan te pila ban shim da uniu hena ubam don jing ta hanrei ublei un isn e yangi bangin yo kia na unyu li namar belai namin yo li kam dai ka kam ga basuk ka dai ka kam ga ba e bahai ni don porsche e gen me ta rong man ka te yo ni pi dai ban penan kam bet arsin shibnai te namar uni uyarap ru ban penja ya unyu li hanrei kan shimpor pat dai re ba pinja no kumno arsnem kan shimpor bet tigi ba kloi palat chisnem kin sayok kia da ka ba pendan kam da uni u hena rong brown u bangashna tingam patla ban shna u rong yong la da ublei u ai bor yenga te to kan long kat kum kamon ka jong ublei ba kan pensuk yengi namar ba da adon propose nem shaneng te la de ken ka por ban nyole te haba karta jongi kampat day te kumnu ken ngin shumi nyole te uni dai urong de u hena u bolong dawai u bashuk head uni dan chemical ai ruem te henrei gini badon sinus te tang por shit phila on penan kam namar balai bakal sejur patka sinus kini pat ki baju penan kam phila ban penan kam namar ya uni da kloi palat ru lai kenta te phila ban bu riu kenta nyu kenta ru kam don jing e kalong bet namar ba dan side effect tang ba ka khli jo phi ke de ban khoj ha ka por ka ba phita yo ne namar da phila sumru phim de ban ai shampoo la ne phim de ban ai sabon phin ha flair tang ko tela da ula terkhong palat phi pen de shwa da ko bo snyu unam do bo un gem hi bo un ha hi ken nai pet ju bor yo ki ha pat ki snyu te uni ya rap tang ban pen brown yo usnyu u ya rap ru ban pen duna jing hap ya usnyu te uto ubu hena pure hena bet uba pio ubam dan jing ta hi uturu tang ba ulong rong orange te balong rong orange te isi ken te uni pa ulong rong brown te ukam long dum te ukam itenat ken te ya uni pila ban yo na te na po mat pran na tu na po jaka bade do sniang do masi markap hang tu don ibade so dekat hang tu badan ketuka kamera hi hamat pran marjan begitu giba bade so pro te pila ban yo ni te yo lese hakapo ba pilet yo dan show pila ban message nga ha WhatsApp anong kong ngadon kam utu hena sapha lam khnang yo ba kumno pilet bat la lot te kasap e kapor jong pi yo lese pi sa sha jingai te pila ban message nga ha WhatsApp how new number pra arsan pranot ar nyo saw pra arsan pranot ar nyo saw te pila ban pa message how new number but lada pi kwa pat cheki wiki jaka pila ban ongi gitu kinong bu ye ko pniak snyu jonga sabu lang ye uni uhena bakiru ki ban penan kam te kitu kiba hapo live host nem pila ban phone yang ngan sa IP de ka wei ka dawai ka ban yarap na mataw nyu le te nak bantai ki bala jupenan kam pat yo rong te nai penan kam shu kitu kimla ban yarap ya phi ban pen mi nyu le na do na try te hanre da ka jingai ai utrai ngangai uni kumno la dangi la yata testa arsnem kan don bet ka jingarap ba in yo ya ka jingkhia namar da minyole jinjar bha namar kata ki bompat minyole wat yele thausha ban ta rong da ka ba phita rong phin sa minyole da phila minyole la da phim kwa ban ta ru phi ha ban ta te namar kata ki bompat minyole wat yele thausha namar phin se jinjar hadin ha bot phin thaj ba ban ta rong mdon por la don kun don ti le phin pe ki khun ne phin ya bon kam ya la jong ne te namar kata ko ki khon samla la da phim pat ya mi nyole nga kon tu e phisia wat ya ta rong ba jinjar palan ai ngu yu ble bu ble u sei kum
yangi ki syakri ki jong ublay bat iki we ru ki penmi ki dawai ki babha ki banwan rajing kurkhupat ya unyo khle jongi hanrete ladam dei de jing e ki jong ublay kam dei ke kam ka basuk yangi bon hai tu ki khai ki ba si phang la ta rong du we phang ta rong du we mentala selen hab shubu be dos nyo kai teng ki mi nyoli mi tang nyoli dang biang kaba ki bon ki la ya selen bon bahang am pau kerteng ki bon sim dawai nang ne bon bahang ki balai selen ki don hi pat ba pli mdai ra ba ki tarong de namar ba ki shitom hanrai ki ba bon namar ba ki le thau syahi de namar kata wat ya kwa re ban le thau sya ba phisai jinjar pat hadin habon te namar kata ki ba penen kam yo uniu hena te sale kum ni kan setit u ubet telada phim le kum taro kalong hi tang balada phi yo alat gen thiet ubet kemut ubet ubahe sakrut na itu ibenta iba he katleu sasyat ikatu ko dalam mi ikatu ko da katu ko bas ai sapdem ya une kat kum ka jingdon kam jo une hi phi so thoi phi khle rong kat no phi ai te e ba roshimit une de ramarsen le ulalong nama une ude organic te kamot ubam dan jikta re unom tre kamra kum to lada phi ta te phi haban e ba roshimit da pila e ba roshimit mestep pat da pila ta te kamot sata ha unyu khli uba khoj ta bha kum to pen reben bha kini ki benta te da phi sle khli pat pila ban sle da ko ka basat ne da ko ba paja ka shong ka mon ka jong phi te pendai shwa penji shwa ki ki snyu ki batrkhong barkhoj na bu nom ha bro snyu te pila banta ben arsin hakashi benai kador jong une ka desan potingka te pila ban message nga lane pila ban sulet wat ben atuna po dukan ru nga phabu hang tu ha po dukan hatu po dukan ba di umpniang hi to bade so te sale bet kumta te sabam so meleng man lakasngi ar laitali hakashi sngi the depth pat sa player no kashintur jong phi na marba la da phi player no kashintur jong phi ka lait bandu ka benian te menta badang pahu so meleng pam be laitali shisni la ne artali sa player no te la da ja ba phi thaj ban kha phi shu phon ha po pressure ko kar ban mi tai ko te la da kala jau ba di tang shi pawa pela di tang shi pawa pela ka to ko so meleng man la kasni kat badang yo so meleng menta te bat ka pita ru ya une te isne utre kan bangin se yo hi ke jing khia na mar bangaru nga bon hau nyu le te na do bangata da une ki ba mi menta ki mi shure da ki balik ki la mi da ki rongre te ngadang shuta ru ki la sedang mi da ki rongre te kemon dang lata bha te ngai un sami be du bayong te kan pensuk yangi dalami da ubayong phim dan kam shu ban penan kam yo ne shu ai ngu be yu blai ba ngi la lait na ka jin jar ban ta rong te nganget ba ublay unyo ban kurkhu hi yangi te agi syang kwa ban duai ta ba ka jan tap khli ru mak lembu re hang ne ngakwa hi bangan ya duai lang bat phi na ka banta uni uhena ba kan long ka jing mento yangi ublay le kun le kamba na mar ba ni jin jar sha te phi ban ya ta rong bangan shinjan nakwa ba ublay undan hakaliang ka jongi ban isen e yangi namar uni unyu le ru dei weu jing pang ba penjin jar jing mut ba ta taru omlong dam taru omlong sngo that em jinjar ngali ba tu ma ta sin si benai tang ba uni ba lashna menta pat namar ba ulong dawai tel data arsin si benai ru biang hi te ne le lang ban ya duwai ngi kut lang ba ublay un isen e yangi ba ngi ya mi na do unyu yong Hamil nyu le berkhaj undu undam no hak teng jong trai jisu able be age ngawan ban ai ngu eme ble pa sungi uba hapning namarang la yu I atrai kra ba melas dang ban pendap yala ka jong ka tien ka ba mela kren hate ha pa penthor atrai kanan lang ba ushakri jong me atrai kanadu apostol shidrak kan ka pa be age nga mat lang ba we ushakri u jong me na ten po giant ya atrai kanan es dekar atrai kanad oh hallelujah mela kren lang bakini
ki syakri ki jome ken ko pa ba e chunga ba ka ti ka jong pa ka ti jong ka jing pen khia banga yo melas dang man pen urlong atrai kra ki dawai ki bangala yo ban shna atrai kanan ki ba bon atrai kra ki dawai ki la long atrai kra ki ba saiso atrai kanan bala job e ki jing pang de ki ni ki dawai ki ba memela ai ka bor baka ikhtiar ha ka syakri ka jome na mar kata atrai kra ngam sngo serong han renga wan ban ai ka buram bat benang penrit hakmat jome ken ko pa ba e chunga ngada sngo ngo palat hi me atrai kra ba mela ai atrai kra ka sap ya ka syakri ka jome kumno bangan le uni hena atrai kanan bannom ithamula than ka khle ka jongi da ka bangita yu tu hena ubom dan jing ta e ru em ubashuk het na ka jing as ngau bah ka mariang ka pa memela kor khu atrai kra ubom dei ki da wai ki da shin han rei namar bu ulong rong orange kum to kapen ithamula kum no re bat ngam da itenat bat ha bangala kerpat ha me atrai kra meru mela ai ka sap yang atrai kanan bangala atrai kra ban shna atrai kra uni da wai ba un kham dum na ka tu ka jing long orange bu long na uba brown atrai kana ban kham idon buram atrai kra ke kle ka jongi ken ko pa ba e chunga ba trai ba e chunga ngadon ka jinget atrai kra badak ka banginia pam hayu sok meleng badak ka banginia tak yang ni dawai haga kerteng ka bakoi ka badan bor ka jongi atrai kra kan perlai loit no yangi na kan ka jing tim jong kan ka jing mit nyole atrai kra ba kham tam ki to le ba pli ki bana do dang prasnen ki la mit nyole atrai kra kat no kalong ka bas ngau si pa haba ki la mit nyole klam pat de por han renga aingu eme atrai kra ba kan ka om pinyang mi snyo atrai kna kala penlong atrai kna ki ba bon ma pen khia no yu nyole atrai kna uba ki la mi klam pat de por ken ko pa ba e chunga ngawan ban ai ka buram shme ken ko pa ba e chunga na mar ki e baro atrai kra mela le na ka banta ka jonga na ka banta ka ri ba ka japen riu ka jongi ken ko pa ba e chunga ngam dan e bangan sngo serong atrai kra na manala dehi ngam la ban le ka e ru atrai kra kumta atrai kra ha bangala yo ban pelat pa yau ni hena atrai kra ngawan ban ai ka buram shme ken ko pa ba e chunga bangada duwai atrai kra bu unom long atrai kra tang utau hena han rei unlong udawai ba ken ko pa ba e chunga oh hallelujah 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 ngai ngo eme atrai kra ba me wan man kta da ka tiblai ka jong me atrai kanan oh hallelujah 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 haga kerteng ka khoi ka badan bor ka jong me jisu pana nazra ngada pen kentang ken ko pa ba e chunga ngapen kentang da ka kerteng ka badan bor ka jong me ble pau ble phone ble mesin ba khoi ngatat da ka snam ka ba ko dor ka jong me atrai kanan shisapa ka jat ben riu ka jong me atrai kra kana minyole syuk klem pat de por atrai kna melong uble no pen khia ngawan ban ai ka puram shme atrai kra do nga aingo atrai kra me pen sle nga ha ni ka por atrai kra do men pen sle ya baro ki batta atrai kra yo ni dawai ken ko pa ba e chunga uban nam dan jing ta ken ko pa ba e chunga banga duwai atrai kra om bangin kwa atrai kna bangin bahabriu tang ka dur ka jongi la ni usnyo jongi atrai kra han rek ham tam bangin wat e ka khmat ka ba khoi ka jong me halakas ni atrai kra ba bangin ta ru atrai kra ngin ta ha kerteng ka bakoi ka badan bor ka jome jisu pada nazrat pelong yi gi bakoi ka donut atrai kra wat sya ini bangin long gi ba arsap atrai kra banga duai ru atrai kra men map itu gi briu atrai kra ki ba ong gi ka syakri ka jome bangale ya kani ka channel atrai kana man business la ne bangan yo pisa man map ya ki ken ko pa ba e chunga na mi thu ya ka do no ka syakri ka jong me ken ko pa ba e chunga wat ha ka por ka bangadang dok tasam atrai kra watang ka ja bangan bam bahangan yo atrai kana hare ka syakri ka jong me ha ba ki breu ki wan ai pisa atrai kana ha bang pendua ya ki ngam ju pendan kam atrai kana han renga ju thep no sya ka plajing ai ngo ken ko pa ba e chunga na mar ngam kwa atrai kana ban kta atrai kana ya ke atrai kra ka ba ki breu ki ai na mar om dei manga ba pen khia ya ki dei ma me atrai kana na mar kata ha ba ki ai atrai kana me i atrai kana nga ju pen trek kam no sha ka kam ga ba khoi ka jom me han ki breu atrai kana ki la yum dur sneu ki la yum dur bet ken ko pa ba e chunga na mar kata men map ya ki atrai kana na ba kim tip atrai kana ka ba ki kran ken ko pa ba e chunga ki perkhat bangat le ya kan ka YouTube channel ban yo pisa atrai kana han kim tip atrai kana ba shiting karu ngam ship nang ni ka ba yo khndet
bet kan sot atrai kena kan show lang ha kabangan siu tulok atrai kena ya ki baduway na kaban takri ba kajak ben riu kan ko pa be e chunga hare kam julet bakla shaka plapisa ka chunga hare kila shuya kren atrai kena hare au ble be e chunga ju i be mi ju tem atrai kena ya ki ni ki briu ki bakran thala thalen ya ka shakri ka jome hare ngawan man duway ha kan ni ka por to men map e ki atrai kena men pen kedo hapo jong ki atrai kena ba kinam kren glumar nganam ong e tayanga hare ya paro ki shakri ki jome kan ko pa be e chunga map e ki atrai kena wat ai ba ka don ka jong ki kan long atrai kra ka batak da ka jing bishni pat da ka jing bitar shla atrai kra me I atrai kra ba ka shakri ka jome atrai kra ka phla ya ka e ka ba ka tien ka jome ka kren atrai kra shibon ki la shun ya nga na ba kim shim la shun ya nga ki shun ya me kan ko pa ba e chnga ki kam ya la de ba ki de ki khon ki jong oble han ki e no e ka hukum ka jome chaden atrai kra ba ha ba nga yo ban pen pau atrai kra ki la kren ki tien ki ba to met atrai kra han re man map ya ki kan ko pa ba e chnga men pen em ya ki kan ko pa ba e chnga namar ki dang long tang ki breu te ko pa ba e chunga o kim sngaut ho atrai kna bat kila super khat bet banga kamai pisa kan ko pa ba e chunga leng ba kan ka YouTube channel hare kim tep atrai kra ba ka shakri ka jo me kam long kom ta kan ko pa ba e chunga hoi kan ko pa ba e chunga ka jing pun sle ka jo me ka long ka ba koridor kam le ka ba tat ala dang ala le ka ta ka kam ngam nge man pun sle yang ha ka ni ka por han re na banga long ka ba e ka jo me atrai kra ka ba shusha ha ka jinga lambas tat ka jo me me la siu dore nga atrai kra da ka ba me pun sle yang ba me ai nga ka mat ka bakot ka bakhia atrai kra ka shakri ka jome kanang yang skaman shakri me bang atip atrai kra shi bon ba ki dawai atrai kna ki ba mendang ai ha ka shakri ka jome ken ko pa be e chinga ba ka jat ben riu ka jongi kan long ka bala kurkhu ka bala kurkhu atrai kra men kurkhu yi gini baro ki baju pe ka channel ka jonga kham tam mi gi tu atrai kra ki bom dan ka jing thot ya me atrai kna kham tam gi tu ki ba e ngor ya me atrai kra men ai ka jing suk ka jing man ya ki atrai kra men ai borigi bakin pentrekam ke e ka ba me juhi kai atrai kra lemba ka ni ka channel atrai kna o chi super kodo chinga baro ki khot ka ni ka ministry atrai kra ka badan hani ha YouTube atrai kena ba kabadan hang ni hayeng jonga kan ko pa be e chinga ang da IT lut yang ilang baro hakik ti ki ba khut ki jome atrai kra to penlong ye ki kumba mela penlong ke shakri ka jome ka bom juret men kran ni ka jing shisha kan ko pa be e chinga namar banga e pa nga kran ni ki ngam kwa ba ka mensin jo ki kan jat han re ki kim sngo tho kumba me himelong a Jerusalem ngala kwa ban kdup ya pha han re kim shem la sngo tho ki la sa na phna pan ban ya me atrai kena namar ka ta ngaru namar banga e nga kran re bangla kren atrai kra kala mi ka thma kan ko pa be e chinga hado bangam kwa shupa bangan one ka comments atrai kna namar tang bangan penlong pop ye ki atrai kra hanre ai ka jing duai ka jonga ha ka sngi atrai kra kan kta e ka do nu ka jong ki atrai kna bakin nom perkhat glumar atrai kna ba itu I kong rui ba ong yenga banga krut nyomat atrai kra ngawani tho akmat chume wat ye ka taru atrai kra naman me itho ye ka shakri ka jome ngam jule thausha atrai kra ngam jule kita ki make up ki ai hanre jisu ba ko ro chungala ong ye nga ba na banga krut yu nyomat atrai kan hat wat habang khlem le ye ka ta namar ka tanga duwai na ka jong iru ba inam long ka breu atrai kra ban bishar khlem tatip tikna kan ko pa ba e chinga man mapai tu I kong ru atrai kra namar ila kren ye ka ai atrai kra ba ka shakri ka jome kam chimla le atrai jisu ba e chinga man mapai tu ki brio ki banang tang man kren sniu atrai kana do man mapai tu ki brio ki banang tang man kren sniu mapai tu ki brio ki banang tang man kren sniu to man map ki ken ko pa ba e chinga map ki ken ko pa ba e chinga map itu I kong atrai kra ba kren ken ni ki ba mi yo le map itu I kong ba kren ken ni ka shakri ka jome atrai kra do man map atrai kana man map I ken ko pa ba e chinga oh hallelujah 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 try yo don manu ki papang ki bastom ha kani ka por atrai kra kat ba merang pensle ka shakri ka jome madu wai na ka ka jong ki ken ko pa ba ye chinga la da ki pe kani ka video atrai kra ha kani ka kliman namar ba merang pensle ka shakri ka jome ngadu wai ken ko pa ba ye chinga manu ki batan ha preng ka jingpang ha kani ka klimat atrai kra ngashim ka kabu atrai kra ban duwai atrai kra ba ka jaka ka ba ki pangkin bo ka ti ka jong ki
บัดแม่มันเยอะมันเป็นเขี้ยอีกทีกันก็ปาไปเอจุงะโอ้ริวยันเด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 สิคาราบาชันเดริวยันเดริวยันเดริวยันเดตรายเป็นเขี้ยปากันนกจะจิงปังอัตรายกระชิบุเอกกตีกระจอกกีหากตะกจักอัตรายกระมาแม่มันเป็นเขี้ยโอ้ฮาเลลูยากระตีกระจอมแม่อัตรายกระกันสรปายสรปวดหากันนี่กระเคลมันบัดกระจิงเป็นเขี้ยกระจอมให้กันลองโอ้จิสุบเอจุงะงาไอติงะบุที่ปากิกสังที่กับคุยกระจอมโอ้ฮาเลลูยาอามันบัดอามันอุบเลอุยบันกุรคุยพี่งาดับได้กระจิงกมันกับคราวบุบเลอุยบันเป็นเสลยังงาหากันนี่กับปอดแต่งามปอยประคัดบุบเลอุนเป็นเสลยังงาแต่งไองูอยู่ทรายละดาอุบเลอุเชมสงบหายพี่แนมเพนสงบทุบุบเลอุเป็นเสลยพี่บัดละดาพี่สงบทุบาอุบเลอุเชมสงบหานแอมก็ตุกจิงเป็นเสลรุกาจ่าเนาะหากปอดกับพี่โยก็ตุกจิงเป็นเสลได้บุบเลอุเชมสงบหาเต็งพี่ลาบักลากเรนเต็งพี่ลาเล็บป๊อบแนมเพนดัดไว้ได้กี่กันตารุดันจิงเป็นเสลแต่ไอ้บุบเลอุเชมสงบหายนี่ลำบากรอบัดกิตุกิบัดนับเป็นกจิงปังกจิตมพี่บุหากจักกับพี่ปังเป็ดยกันนี่วิดีโอหากตุกบันตากับบุบเลอุดังเป็นเสลเงียบัดเละรุยคำมันก็จงอุบเลยกุมบังอะไรฮิกายพูลีไบเบิลชิบุนรวยชิบุนวัดน้ำพูลีตั้งชิดคอดอาร์ดคอดหันไรงาดพูลีไปคำบุนเก่งกุมโตกุมบังอะไรฮิกายอยากอะไรละน้องเดบันดูนะตัวเบลน้องยอบันกดคุยพิลังบาระเดรออิตราย